Nyau baje la khang kali la pathai kubo daw assistant PRO bari pe ya ka surok ba shilong dawki haki benta na lai lengkot hadu lengkerdem. Kani ka jing khang kali kala day na ka jing hap slap bat la ban khang no na mar ka jing tua ka bayai tua shi tua. Bat kat kum ka jing yo ring dur ki paj ba ki bala sakut palat na ka nyau baje shaneng hapdeng ka jing khang kali ka company bat ki bor bari penyat surong ban kiu shaneng rula shitam bat ban hiar sharum rula shitam hapdeng khak ki sakut kumta ki laong bat dala ka bor ki haban lid ya ki mau bat ki kendau ki badon hapdeng surok kumta ka khep hang ne om ban sehi kinong ya kinong yeng ki hab hi ban plat yalade knang ban ya no shakmat ban nom sakut hakate ka benta kawai ka bangi kwa ban kentu ya ki paj ba ki dei ban long ki ba be haswa ka por ban khang La satu teng ta kinyalang ibuan ti yalakin. Iha punya si clear ketigan. ya ki mau ki barit barit Ay kima barit ki bahaya ro clear sangut sangut. oh Tang hap si hap mau ta. oh hab yai hab si ai hab mo Takada ben long ba slap teman da ben lek. Berarti barang ya ben di slap teng mi ya. Imdut ben kun ku di slap ta. Berarti barang ti ndu ta. Mi la don sistem ti kala khang nakman. Mangi la don sistem ti. Nama nakmat kala khang nam tip marangi wana na sistem ti kamay ni sistem ti teng yuan. Yuan la sakut.